Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation kalarai ban penlong da jingyaki ban syupen bena kendit kensan hagiteo ban sawan kumsi benta ban persya doim doyap ya jing persyang jong ke sorkar National Democratic Alliance balayalam da Bharatiya Janata Party ban penlong ain ya Citizenship Amendment Bill hapo ke dorbar tlang jong ke yeng dorbar tawan jong ke ri ka banang yai menta syakmat. Katkum katamay kubor balayo lum layato baya ka draft amendment jong ka Citizenship Amendment Bill arjar katkandai on sara yatay hapo ka yeng dorbar tawan jong kari hakala sngiu blay jong ka tayo bansawan kata haka khandai tarik unopra arjar katkandai. U chairman ka komso samla Robert June Karjarin haka jikren bat kilat pathai kubor haka nyau tarik unopra arjar katkandai hadien balawai ka jinyalang ulayato baka komso kala shim bek yakarai ban persya doim doyap yakani ka an kabala temu ban perlong nongshong snong yaki redpat Hindu, Sikh, Buddhist, Jain, Parsi bat Kristan kiba petwer na Afghanistan Bangladesh, bat Pakistan, ban wan syapo kari India. Namar baka sorkar India kam shimla pelat ya ka jela Meghalaya nagi kendon jongkane ka an. Haka bayadai bat kani nakaliang ka komso kala ai jingkersyan ru ya ka jingkot pakang shnong daga Northeast Students Organization ka ba shipo genta ka ban salong haka shipo tarik unok pra arjar kat kendai ha barok kowe ka than satay lamingi jongkari India. Hadin bangila late banyo esim benta nakaliang ka kanhun ban kandu ya Home Minister Amit Shah Delhi ni lakmi lenti ba kata ka CEB batmai la ni kata ka CEB aja ka khandai kandi ka CEB ka ban her kandi ka CEB la se ka man kham yarap ya ka jala ka jungi ti la yo jingtip ba kabinet ka la clear ya ka bil but na ka jing yarap jongki MP la yo kopiru ya ka bil dan ni kata ka CEB aja ka khandai ti lada phine compare sisa ya ka CEB aja ka khandai bat ka tu ka CEB aja khandru ko mchua kala don hi jing kala ngamla ban len ya ta ti kila don hi jing pher ri lada ngin pek ha pat ya kata ka pher la ni ya kata ka jing kala ngam ngimpat yo iba kita ki jing pher ni jing kala ki badon ha ki ni ki hakane ka CEB ki bomta kan ya rap ni pi kumbang itip wa haka CEB ki don arteli ki benta lai haka tiko haka tu ka benta jongki haka tu ki benta jongki OCI ya bangin ju da ya krantan kawai ka benta ka ba kongsan haka CEB ki ong ba kitu ki illegal immigrant na Pakistan, Afghanistan, Bangladesh ki badi ki Hindu ki Sikh ki Buddhist ki Jain re dai shwe kran bet da ka bashai ka mud hitang ki Hindu namar ba kitu ki wei kiniam kim da bun than hai kini galai tili hiri ka bombin hi ka di Hindu bat ka Muslim ki ong ba kini ki je penru Hindu badon hari tu ki lai tili hiri lada ki larung bian lane sa bian hari India haswa ka lai pui tarik Desember arajar khatsau kila benlong nong India no kata ka di ka benta ka banukong jong ka CEB ya ka borok ngi persya hakana urim ba kapan Kenya ka samakot kan kadong ke eke bom la pedeng ti ye itai benta ki exam hangni po 6 schedule area haka jala makhlia ka jongi tangba ko mangi ong ba haka makhlia ki dangdon sa katu kan ki area ki bom hap po 6 schedule area European Ward Jail Road plus Bajar ki cantonment area ti ki don sa katu ni ki revenue land la da pek ba bun ki ken ba nyam hap opo section area ada pen page itu ki nong ki basa Arab koloni kitu ki katu ka koloni lan ni katu society ru ka ong bang nyam hap section area ki kilim ta ti kata ka jing exam ya ka makhlia ru kam long pura ka long tang le sing la bang tang khandai punyu khandai persen ti henry la da kadang don kan ga lai persen ru kan ni kan sapen kelumar pat hadu habut kan long kum katu ubru ba yo pang ubala di dawai 4 ko bah sange no di dawai kaki biang na kapor tinggi mi iba kan don kata ka kani ka jing lat jong kini ki non tribal area kin pen kelumar bat kan penmi ya ka jing sim kabu ha paro kiliang ya ka ba
ya kan niru ngimpat sultanat ya kan niru ngidang ngim sunghun ya kan exam kan exemption ru kadang long tangka fake exemption ngila no kata dia wei kabenta ka baar ka bangi kham susi susu bangi sngo ban ong bangi sha bitri ha home minister jong kari India kalong ba uong ngi ban exam ya ka makhliah ri la fin page ya ka wei ka close ka tu ka close ka ba ong ba lada kide ki Hindu ki Sikh bat ki wei na kini ki lai tri kiri ki don kam ban sa tang san snem ban long India tang san snem phi man chua kat kum ka citizenship ang kat khandai spa san pesan ki ong ban long India phi hab ban tri la ne phi hab ban sa khat wei snem plus wei khat wei snem but she snem so ban apply phi hab ban sa India te kalong khat asnem mendapat na kata khat asnem ki pen hier sia ka san snem plus wei kabumut u Bangladesh Hindu mata u wan tang san snem ha me khlela hadin san snem la yo long India kini mata ki don arkur tam ha Bangladesh kini ki arkur kumut tang ha po san snem ki la ban long India lada ki wan tri wan kata ki wan puli ki wan le kanu kam kumut tang hadin san snem kumut ngi la ban sa insya Allah kan ni ka benta ka ba khama kam ngi khlamio exemption kam don ra kanu ke exemption ya kan ni ka benta tinat kadau na khaliang jungi ngim pediang ya kan ni nginom la ban ong ba ngin safe tang po san snem ri hadin san snem ngim safe su kum kari ba khajem om na lor kata ngim padon ya ki ya ka an kum ka LP ka bala ban ya dayangi kata ka an ka boya ka bolong kum ka LP ka tu ka MRSC ordinan uni ulat adu taum usan num san ru metho ustadi sa ya ka batang si page la si benai mentau mela ban study ula su delay ula su drag ya kene kerensai ka kabinet na kapor ka kerpat u bu un san nang su wan burom ka kabinet decision ro ti kini ki bangin mela su ban pediang ngim sim bangi ngilayo jingeda bu purah ka jelah jongi na ka CAB nat kadau halor kini ki nongrim kumbangi ongopi kad na kadau ka jinglong partially exempted yaki tribal area ya but ke jingbom exempt sendon ya gini ga ya kan citizenship by naturalization yo san snem tangan din san snem i nakaliang i komsong i sai sinpat ngila rai ban reject in tutu bet ban kentat bet ya kan ka CAB barawi bat nginum pediang hiru ya kan CAB wat ha kan ka dur lane wat ha kan ka jinglong bomta kumbangi kentat ya ka CAB arja khadru ngi kentat ya kan ka CAB arja khandai nomor kumbangi ong bakani ka CAB arja khandai ru ka abjingma ya kari baka jem ru kumju kum baab jingma tu ka CAB arja khandru tinggi la rai berkentat nakaliang ka jongi bat ngilai rai ru program ya ki hakini ki singi ki banwan ya ka ba nginum kin sulong surprise nginum yatu ki detail jong ki kin dan ki program ya ki hakini ki singi ki banwan ya ka bangin sa pentip cepi tangha badi singi ti bat gajing persya juga komsu ya kan ni ka CAB aja ka kandai kan yaine kat hadu ka singi ba ya kan ni ka CAB aja ka kandai en penduk pendam kajing keli kelong mata la si keli kelong bala raja ka parlimen ka pas mari suthu ka don ka number mata kiniat cakmat kin pas kin thom na ka bor ngi kin pas ya ni ka CAB bagi don na parlimen ka bala ban penduk ya kan ni ka CAB aja ka kandai na tharai borok nya tip ke di stangka sungkul kabar kabala ang penduk kalau stang la dengin ap anda kalawan ka sarkar ba thamai tiban ap bakan wan ka sarkar ba thamai kalau bangi haban ap hadu sau snem nang ni tang hadu arjar sau tilal dangin ap hadu arjar sau ban recall ya kata da sarkar ba thamai ini ki Bangladesh kala nang yo orum lupa kala nang long dia kala nang scam mut ngi kum ka jelang kala nang jot tiginom ap su re hadu ba kandawan kata bat ngilai arai ba lada jia ba ka sarkar apo jingelam ka BJP ka thom na ka bor ka wanra da ka bor kam perkhat su ya ka jing karpat jongi kirit pat jong ka jelas thila mengi bandong terikam ka CAB in ha ban yek beda ka kis po spungkut ban karpat na ka ying ka serib dan burom ba kan penduk pendam ya kan ka CAB naman ngim don lat ngim don tisu da kemoi lai no ban su yek be po jong ka jingka syari nak kalian jongi ngi kerpat ya borok ki sen balang ki political party ki dorbar trairi ba ngines no ktilang kum ke jelahi borok koi ban persya ya kan CAB ngimdi ban
ya pediang ya kani ka si ibi ata khandai nomor kani ru ka abjing ma kali ka iki bangin nomla pediang kum ka celahi beroi bar ngikmi lenti ye ki ru ba bahagi program ya ki ba ngingin sapenlong kum mangila da parai bapin ya ai jing kersian bapin ya snok tilang but nak liang jong iru ngila ya rai ban ai ke jing kersian ka bapura ya ka ban ka balakot da ka nisu la shuru tarik ni nak liang kom su ngin ai ke jing kersian ka bapura ya ka ban ka balakot da ka nisu but omdei tang ya ka nisu ngi pha ru ya ka khubor leng bagi jong pi ki no tho khubor ba ngi kersian ya baro ki kan hun hapo ka jelas thila me ngi bat sabar jong ka jelas tim ngi ki ba yele persya ya kasi ibi kumba pitip omdei tang ki kan hun hapo ka jelas thila me ngi ki ba persya kasi ibi la da kan pet ki wi ki parti ki ba trikam tang sabar jong ka jelas tim ngi ru ki persya kan pet sip sena ka don hamar stra ka persya kan pet ye ki ka TMC ke badan West Bengal ru ki persya ki don kini ki parti ki wi ru ki persya tingi airu ka jing kersan ya baro itu ba ngi khmi lenti ba ta ka jing telilang baro ngin salah ya ka ban penduk pendam ya kan si ibu